Kani ka kubur ka badang mi ha kini ki sngi kalong ka kubur ka ba penkendet mat ka ba kersiu tia ya ni we ki ba dang yo tia ha kijing kan oi jong kijing subha jong kani ka pertai kani ka kubur ka ong ba kapor ka Iaid Sted ba ha kini ki sngi menta. Today our world is spinning faster than usual. How will this change in the Earth's speed change our lives? Let's find out. Kini kisngi ki bamta bun nangi ut ya kata kajing bom don por om la bayok sngo dang menung idang yo usnum tumai manta pat la jan yo byang so we usnum tumai kajing sedang jingkut yo ubnai lete om la bayok sngo shisha menu sedang menu kut om don por Maria Kim step Umdon por ban le suki jaya ki kam ki jam ki jongi drengi haban penstet ban yabe she ki kam ki jam wat ki kna school ru la isne shisha ya ki ba kimdon por shu watang ban yele kai para khna kamong shu kuma ka por bangina kna mangi ka por jongi ngidang don kata ka por ban yele kai para khna Maria wan school ngidang don kata ka por ban yele kai regi kna menta watang ban yele kai ru kim inang shu Nomor ba kim don por ban yele kai atu kini kisi dei bang ila bun kam palat ni dei ba la Iaid Sted kapor tong ini apa nandangi pulina tin ublai kaya thu engi ba hadin ka jingrongno kan sadon ka korbit ba ka ba empat ju long nadu mendang long ka pertai wat kan omlong shu hiru te lemda pendukut no e kita kisi kan om la em ko wei ka do reina ka benta ki balajit on pendekut no ya kita kisngi ya kani ngi pulina ka gospel jong Matius kal nong ba arpsau kor ka ba arpuwei bat arpuar aga kot ba kasi kamna kren sha ya kata ka jing pendekut no ya kapon rei ko ong ba lumda pendekut no ya kita kisngi ndei dangi puliha na ka kot ba pareng ka KGB ko ong ba lumda pendekut no ya kita kisngi Hoi kini ki dekot Bible ngi puliam ta kam tahu ya kini ki sngi ki ba menta rei kini ki dekot Bible ki keren ya kapor jong kajing sensiar jong umraklau ya kapor kajing kodret ba ka ba on saja kani ka pertai rei ladangi pej bnia ba ya kajing Sted ya kajing lengkot jong kini ki por menta kani ka jing pelengkot ya kapor kalau sedang suki por suki pej ya kani ka news ang ni ko ong ba kapor menta kala nang lengkot. And it often feels like our days are getting shorter. Well, guess what? They are. The Earth is spinning faster than usual. The obvious question is why? Scientists are offering a range of explanations, starting with climate change. They say the Earth may be spinning faster because the Earth's poles are becoming lighter. Again, why? Because of the melting glaciers. One study suggests that climate change has moved the North Pole eastwards. Ki scientist hang ni ki kena baik ba dei na climate change. Ndai kat kum ki da ki shinte dei ba kajingwan uturai kala nang jan la nang jan. Namar kumbangi pulina ka kitab Daniel kal nong ka ba arpwei ko ong. Dei ublei ubopen kelai ki por bat ya ki ayom. Dei kata ka climate change dei ka ba gile hi kita ki ba kwa pun wanra ya kata ka jingsun share jong kata ka new world order ki penjot ya ka mai mariang ban wanra ya ki jing Khadduh ba ma ka pertai kanang ba kin yo ban control ya ki brio kumta kini kisngi ki ba ngi kisngi ki ba yobe e kapor kam dei ba ngi la ibun kam rei kidi kisngi ki ba Khadduh kapor kala Iaid Sted ter Amos ru ula dap ya tulupa na ka kitab jong Amos kal nong ka ba kandai ka dekot ka ba katlai Amos uang hang tu ba hakisi ki ba Khadduh kisi kinwan ba unong lur unlap ya unong ot in omlap ban pendap ya ki kam ki jambaro namar kapor kan saya Sted kata imdei ban klat ya ka e ba ka tin ublei ko ong ha ka shti sha ki Episos kal nong bosan kar ba kasan ba khat nriu ba ong kumni to kumi ba te kumno phia
kum ki bom start ndrei kum ki ba start da ka basi uspa ya kapor na ba kini gisngi kilong gisngi ki basnio kumta ngimdei ban penun ya kapor ka ba u blei udang ayangi kumta padang kita ki jingbun kam ki jongi ban ya be ya kapor ladang iyo ya kapor khandet ngimdei ban penla na ya ka ngidei ban puli ya katin ki jong blei ngidei ban duai in penupor ha ki jing duai kanang mangina ban pun subha ya ublei kanang mangin iyo bonta kajingwan kajong u in long ki bala kre namta kajingwan kajong u upol uong ba lapun yate katin yangi bat uwe ubrio kum kataka sotibat kum kataka nong lei kurim ngidei ban penkre ya kataka si kabangin ya syami utra angtei ha shneng suny imdei ban penupor ya ha ki aka jong ki jing subha jong kani ka partai nrei idei ban penut por baik ban perkhat ban yakran bat utau ban selong unong lei kurim ujongi idei ban yakran baik bat u man kapor man ka kalimat walang idon hagi jing tre ki jing kata ki jongi nrei ka hapo donut jongi pat in kemau bai utrai jisu bai jongi ulong unong lei kurim ujongi kanang nginom sha ino ha ka jing rono in ie ju da ka donut ujongi baro